Ablay ubaw ka pa jong nga ihit ban kaliap ya kane kasngi da kajing ya kren bat me wat ai ba kajing hala jong kane kasngi kan ka ya kajing duai jong ai me wat sha ya kabas new kan penthut ya kajing duai jong kajing duai met jong kalong kalat ban kan mau ya ki ai ba me la le nga ha kane kasngi ai ngan bread lut ya kajing kya ka do no jong baro ha me wat sha ya nga bangan perkat sa ya ka ai ka bangan salet la shai pen kan mau ya nga ba medon ha ka bor om mangahi nga ai ngo ba mem juyo thia wat men met ro ban pej ya nga ai ngo ba medon rungkat bat nga ba ro sisngi bat me pen ya ki ai bang kum bakla ban troi ne le atra tu penjai jai ya ki jingmut jing perkat jonga ha ka ne ka met da ka jingdon rungkat jong me nga kerpat ya me ba men pha ya ki angel jong me ban ker sau dong ya nga bat ya ka yeng ka sem jong ba ro ka wei ya dai ngi na kano ka besniu bat ka ba pen wit ya ngi ha bangi thia pendap ya ngi da ka jing jai bat ka jing suk jong me khom trai ya ki jing ting ki jing lang bat ki jing khus lai jong ba ro ngan bo ya la ka khli ha ka jing thia kat ba nga dang bread ya ki jing ting bat ki jing ki kijat jong me da ka jing sbun bat ka jing ai jong me nga duai ba ka lashai jong kan long ka ba phala wat la nga tip bang kan sadon ka jing bat ka jing kulmar lashai henry me ya shwa jong bar bor ban ai jing slur nga tip ba me don ki ki ba kraw na ka benta ka sngi ka ba lashai ai ngan lek men lem bat me jisu bat nganom sngo thai ne sngo jrem la shai ka sngi ai ba ka men sim jonga kan slei da ka jing sngo ngu ye me nga tip ko pa ba me yo sngo ye nga bat men jubab ye ki jing duai jonga kat kum ka mon jong me ai ba ka men sim jonga kan sham jing da thai ha me ko trai kat ba ki jat sngi jong ka step kampat be ha ki jing khang yit jonga ai ba ki jing mot bat ki jing pho sneu jonga kin dap da ka jing ba yai toit kar hai jong me to sneu ba to dyang ko pa hi ki jing duai jonga da ka jing pas kham ha ka kurteng uji sunga duai amen